Roi try bahasa Isien ni por ka bentang kwa ban sam ya pi lang bagan ni ktien na ka sngi bagan da long ke jinker khu na ka benta jong pi i wei baga ktien ke jong Balei ka ba ngan pulih ka ni ka por ka long na ka jing kai ka jong Jesus Christ baga ta ka long na Matthias ka long ka ba rio ka khat ka ba khat khandai ka ktien ke jong Balei ka ongom ni what can show ki spa eladi ha ka khyndew ha ka ba ka bam ka khnyang bat ka sarang bat sya ka ba ki nong to ki pen pei ki to ru Henry pin Kynshew ki spah eladi habening hagaba kambam lemni ka khnyang lemni ka sarang bat shaba ki nongto kim pen pei lemni kim to naba ha ka ba long ka spah jong pi hang ta ru kan long ka dono jong pi kini ka long ka kentien ya ka ba try udah hikai namar kham hadien nang ni pat u hikai ka ni ka khot ka ba arpusau ka uong omdan ubala ban syakri arngut ki kenrat naba un isi ya wei ban un it ya wei Lani un bat ya wei bat un lendet ya wei pimla ban syakri ya Balei bat ya ka spa. Tadi yang tahu try wong what can show ka spa eladi ha ka khyndew. Kai kini ka spa ka ba U Jisu U Ong ha ka ni ka sngi ka ba mentah. Ka spa ka ba pipin lang ha ka ni ka pertai. Bon sin ki ba kan jadok ka dai ka taken ka spa ka ba ngi penlang. Lada ka dai ka yeng ka sam lani ka jingdon ki jing em ki jongi. Lani wat ya kata ka pisah ka bangi don hatu ngi ken koridor mo bat ngi Kynshew ya ka ngi pelang ya kata na ka bentai ya ladi Kynshew ya kata ka spa haladi namar hawa pi Kynshew haladi ki don ki khnyang bat ki sarang ki don ki nong tu namar ki nong tu ki pen pei bat ki tu ha kini ki sngi li phini i badon shibon bah ki nong tu ki tu ya ki tip kali ki tu ya ki tiar gitar jong ki breu ki don ki ying ya ka ba kilik tu ki wayar, kilik tu ya ki tiar gitar ki bakodor, ki tu ki mobile ki tu. Tading tahaba tu nakwa benong pi ngido nong namaro Balei lada sya tu sisa ka dei ka jingdo nong. Nakwa benong pi lada pi penlang ya ka ha ka ni ka perthai. Kadan bi ka khnyang kadan bi ka sarang ka ban bam, bar ki dan pergi nong tu ki bantu bat ki ban luti. Ya kata ka jingdon jing em ka jong pi. Bading tau try wong hawa pidon ya ka spa what can show ha ka khyndew henry to can show pi habeneng bahaba pi Kynshew ya ka ta ka spa ga jong pi ka khnyang ka sarang kamla ban bam bagi nong tu kimla ban pen pei bat bantu tading ta Balei bo Balei ka khu ya pi kat ni hatu ka dei ya pi ben penlang na ka bantai ladi hoi ka dei ya ka ba fin penon kamru ya ka ta ka spa ha ka ba Balei la ka khu na ka bantai jong pi henry nai penlang than hadu kata hado ba pimla syu ban bat lani ban bam ko abanong ifi ni ka sngi ba kata ka spa ka ba penlang ka ni ka perthai kadan bi ka sarang kidan sibun ki breu ki pelang pisa man hagini ki snam henry man sewan ka demonetization ngi ki bret no ka pisa wat chatki wa ke duriau ki thang no namar ba kam ya chu kata ka pisa ka jongki ngai wei video ro shubret ka pisa kam to namar ba kata ka pisa ka baki ki don kam don dor shu namar kala akhir palat kata ka jingyo jingkot jong kata ka ri ke jongki kila shubret la ibenot sisai ta ka pisa di ki song ki shubret pleng ka spa jong ka perthai ka don bi ka khnyang ka ban bam pleng ka spa jong ka perthai ki don ki nong tu bantu bat ban luti bat ban pensa ya breu ha ka lingkhut hadin tading tau try wat kan show ya ka spa ha ka ni ka khyndew te lada pidon ya ka spa lada u Balei la ka khu ya fi ka dei ya pi ben pelang ya ka spa ha beneng kai kata kamut kumno kata ka spa ben pelang ha beneng kwa na luksa ya pi ka ni ka wei balada pi bu ya ka pisang ka jong pi hayeng unong tu ula ben wan ka sarang ka la ban bam bat haba ka sarang ka bam bat haba ki nong tu ki tu pimla alai pimla ra ben late complain ki pulit ni late complain ka bang banong bangala sya tu pisa na yeng Pibu hi hayeng tade yang ta mano mdan bala ban kit kli ya kata ka pisa ka jong pi pibu hayeng wanong tu utup hoi ki pulit lese ki la ban chu ki la ban file ke FIR ki la ban chu wat sini setai rem dan garanti baki kin yo abiang ya kata ka pisa ki la ban yo abiang ru ngam tip ya kata hanrei lada la tu hi ki breu ya ka pisa ka jong pi kala tikina ba kata ka pisa ka jong pi la do hanrei ka jing ya per ka long kan ni kan lada pibu pat ya ka pisa jong pi ha bang lada ki nong tu ki wan ban tu ya ka tu ka bang henrei ka bang kamla ban ong ba ngamla syu ban siu ka pisa ka jong fi namar ba pila bu ha bang ka tu ka pisa ha bang ka dei pisa ka jong fi tada ki nong tu ki wan ban tu na bang ka bang ha ban siu bet namar ka tu ka pisa ka dei ka jong fi
Tading ta kwa banong ifi kani ka sngi ka mentala da pi pelang ya ka spa haladi lada unong to bagi sarang kiwan ban bam pimla ban complain ya no enoru pimla ban keno ya no enoru bat lati kena be hi bahaga perthai ka don ka sarang bahaga perthai ka don be kita kinong to ya ka ba bantu napi bat ban penjat no ya kita ka pisa ya kita ka spa ka ba pi pelang haladi tading ta utrai ong bet lani ai ya kita ka spa ka jong pi Kynshew ya kita ka spa ka jong pi hey habeneng bat hangta dan mano balak ban luti ka beneng kadai kum ka bang bat ka beneng kadai ga epat nga kwa banong ifi ka beneng kadai ka ta ka ba fi invest syaki ki ba kan jabeneng kan ta blai la ka khu pala de ka gm ka jong fi wat ju khap nap ban snongu yo blai ka ka ri ka ba blai la ka khu pala ka ri ka ba blai ula le shibun ki kamba ula the shisha ka ka ri ka bala tu shisha da ka dot bat ka ngap kalom ka ri kanan ya ka ba blai ula ka khu Bang kwa banong ifi lada ngingi pelang ya ni ke spa haladi lada ngi benut na ka bentau try ken mau ba ki bordar jungi la nang let sa ka jing seiso jong ni ka ri nang let nang ta sa ki jing don jing emru la nang sha luti na ka sngi sha ka sngi ba ka ba khat do ngating lada ngi ngim pelang ya ni ke spa ka ba blai la ka khu na ka bentau try lada ngim le na ka bentau try ha ka ba khat do gin long bi thik tau breu ubala pelang ya ke spa hayeng Haka khat do kata ka spa ka syak luti no hau tau nong tu. Baka wan ka knyang ka wan ka sarang baka bam baki jat no kita ki spa. Baka sarang no kata ka spa. Ka jat no kata ka spa ka ba pipi pelang baka nam don jingmut syuk kata ka sngi. Tading ta kwa abnong ifi ka ni ka sngi. Ka kwa abnong ifi lada ka wei ka mensim ka kala ka bamut. Namar ka jingbet ka jong fi. Namar ka Kynshew ka jong fi. Na ka benta pi aish ka kam ka jong blai. Lada pi ai ka kam ke jong ublai kan ka pisa ka ba pi ai kan mau ba ka don ha ka kti ke jong ublai ublai dan kam yo to ka pisa ke jong fi re ublai dan kam yo to ka pisa ban peniat ya ka kam ke jong o bat ha ba ka kam ke jong ublai ka yat bat ha ba ki min sim ki im ka ban ong ifi ka ta ka spa ke jong pi ka don ha beneng ba ding ta lada pi alet nang ni Shabeneng pin sayo ba pleng ka spa jong pi ka don hang ta bar ka kita ka spa ka de ka ta ken ya ka ba pi pila pelang na do ba pin na don ha ne ka khyndew haba ki breu ki wan sha ka jingkala ka bamut haba ki breu ki pai shu tra jisu haba ki breu ki yo ya ka jing penem ka ta ken ka de ka ba pi pelang na ka benta ka bom jikot ka jong fi ba de hing ta nga kwa abang fi la daw blai la ka khu ka jim jong fi ba la daw blai ula le bhai ka jim ka jong fi wan pelang ya to ka spa ka jong fi na ka bantai la di Yo ba kata kan lek no unong tu udan be latik kena try ong bangan sneng unong bamdo udan unong bamdo usaitan udan ban bamdo ya kata ka spa ju fikan mau kene kawai bangiwan shini seperti ngiwan lengkut ban ngin lek rungin lek lengkut ngi klem wan ra bad ngi nom la ban ra bad hing tang kwa abanong fi ka ki ka bangi don menta kamut ka dei be ka jingker khu ka jong blai tala blai ula ker khu ya fi tolong ba pi ru ken kita ki nong ker khu ken yau blai ki bakar khu ya ka kam ka jong o shibun ki mensim ki dangdon ban yo sngow ya ka ktien ka jong blai wanom ai ba ka to ka pisa ka jong fi kan sakot tang bat pi wanom ai ka ta ka spa ka jong fi fin Kynshew tang bat pi de to the ja ka kam ka jong blai ba fin yu ya ka kam ba ha ka sngi ka ba fin lech shabeneng shibun ki mensim kin dan hang ta ba kin ai khu blai ya fi fin da lengo atat kin fin da lengo atat finong ki e kini kin saong badai lang baga jing ai ka jong pi ya ka bangalayo sngow ya ka gospel bat ya ka bangalayo jing penem bat finyo ya ka jing kublai na kita ki mensim ki bakorar baru blai ong bahame ushakri u babha jonga melaminot ha ka ba khndiat ngan ai he meh ka babon badai ta la fila minot la fila le ya ka ta ka dai ka ba khndiat ka ba pipila le utrai ong finum do no e ka nong ka babon kan utrai ka khu fi ka ni ka sngi ka bamenta na kwa banong fi bo trai ong U Jisu ong wat Kynshew ka spa ka ne ka khyndew ba ka don be ka knyang ka don ka sarang rai Kynshew ka spa jong fi habeneng haba ka sarang kamla on bam ki nong to ki nom la ban penpei ba bantu kita ki knyang ki nom don bor ban penjot ka ta ka spa ka jong fi le ya ka ni utrain ka khu fi bon sha ba da fi ai ka kam ka jong blai kan ma bo blai dei unong ket ram jong no la da fi la ai u blai unang ai shu ya fi ba ka ta ka dei ka jing shisha ka na ka ktien ka jong blai bo blai la do la ban chania hi barit
ya ka ba fi le wangan shania ai fi ha ka ba bon hallelujah tadeng ta boleh la kerkhui fi ni barit wat ju khap nap kwa banang fi tin jom blei ka hikai ngi bangin ai ko ne ka shpau ka tin ka jom blei ka hikai ngi bangin ai ki jing ai ngo ba ka tin ka jom blei ka hikai ngi ru bangin ai ki ni kita ki so nang kong la da pi trai business pi bo dukan nga kwa banang fi ka tu ka jing yo nong ka ban ning kong ka ba pi yo ha ka tu ka sngi bo ya ka ko mu so nang kong na ka benta ka kam ka jom blei ba pi ni ba ki thiar jom fi kin dap kin shlei bakin shlei da ki wan ki bathmai ong ka tien ka jong blei ka jingkar khu ka jong blei kan long ta ki thiar ki jong fi bet yo so nang kong pi with tray business ki ba tray dukan ki bo dukan la da pi tray pi yo kam nang kong ha ka kam sarkar wat jubnut ban ai to ka tulop ka ban nang kong shau blei na ma de blei ba ai pi to ka kam ba de blei la le ki kam ba na ka ban ta jong pi ya ka ba pi yo ka ne ka kam la de ki wei ban yo ne ka kam de blei ai pi ta de ta kum ka men sim kum ka ta ka da ka donut ka ba snok men da ka donut ka ba snongu yo blei buram yo blei de la ka spa ong ka tien ka jong blei ba de ta wat juklet ban ai ki jing ai ngo show blei ka no bo blei la ka khui fi ai ki jing ai ngo da ka donut ka jong fi ai ki jing ai ngo ba ye ka ta ka wei na ka shipo ya ka ba utrai du dawa na pi na kwa ba nong fi ya ka ta ka wei na ka shipo pi sngo tho be ka ni ka de ka spa ka ba blei ai nga ba nga ai no ka ba ning kong ka ba pi yo na ka tulop ka jong pi man la ka banai ba kita ki ba tray office bal kita ki ba pio ya ka jingyo man la ubnai la ni man la ka tio bu ya tau so nang kong namar la phila bu ya ka beneng kong na ka mentau blai kita ka bahadien baro kan trekam la phila bu nang kong ya la di kita baro kinom trekam bang kwa ban ong finlong brio ba kordit finlong brio ba kerdu re ngalai i ka ni ba ngalai sngo i ka ni ba ngalamat i ka ni ru utau ba ai show blai hallelujah unum kerdu lano ru ka tin jong blai ka ong tu kan ma fi tribe blai jong me na mar de ma u ba ai bor ya me ban yo ya ka spa trying ker khui fi ka ni ka sngi ka momenta u blai u dan kam ya fi ka kam ka jong blai ka dan kam ya fi ka dan kam ya ka ta ka jing ker khu ka ba blai u la ker khu ya fi the sha ka kam ka jong blai u blai un le ki kam ba na kam ta jong fi u blai un ker khui fi ku blai shi bon ngin dwai na ka ta jong fi ka ni ka sngi so dan na preng jong fi ka ni ka por ka business ka jong fi ka sedang ban her ngin dwai bo blai un ker khu ya fi dan na preng jong fi phim yo kam ha do menta nga ngai bo trai un ker khu ya fi da ka kam ya ka kam kan sawan ha ka ni ka por bu lupa ha ka do nut la da u blai ker khu ya nga ngan le ya ka ni ka hallelujah fin ai tau so nang kong but ya ka ta king ka wai na ka shipo ka ba pi yo man la u bnai ba nga ngai ya ka ni u trai u ong ye ka ta nga kwa ban ong fi ka riu kan thai ka la ai da ka donut ka ba comment ki adam li baro kat ka ba ka don ba u jisu pediang ye ka ba ka ta u trai kwa mde ban fin ai da ka ba shu jubor ne ka ba shu ai da ka ba jing bam ban si la ne shu ai da ka ta ka donut ka ba sngo si u trai la fi don ma ta ka donut wa nam ai u trai u eat kita ki ba ai da ka ba comment u blain ka khu ye fi ka ni ka ngim tangan kwa ban dwai na ka ban ta jong fi ki businessman nga kwa ban dwai kar pang na fi nam ta jong fi ki businessman fi don ki ram ki sha ka ba pi sa nga ngai bu try and polite fi na ta ki ram don ki ba bam do ru ya kata ka jing trai ke jong fi ki ba ki ong in sa ai hadu man ta kim ai ngan duai bo ble un tendung un tan ra ki ba kin ban pai ka ta ka pizza ka jong fi na kwa ban duai nam ta jong fi ka ni ka scheme ta ka don ka anointing ka jong ble ka ni ka por ka don ka jing pasla ka jong ble ka ni ka por ba nga ngai la da fi la ka ngo ya ka tin ka jong ble fi ni i ya ka jing ka khu ka jong ble ya ka gm ka jong fi ka wei ka tin ka jong ble ka no mi no klem ka bor nga kwa ban ong fi ka don ka bor ka ni ka por ni ni duai nam ta jong fi ka ni ka scheme hallelujah tra nga duai nang kong ka ni ka por nam ta ki businessman dan na preng joki ko try ki dan na preng ki ram ki sha try ka business joki kam ya ablai renga tip ya ka ni ka wei ba dei ma me ko try ba ai bor ki ban yo ya ka spa ba ka buram ka wan na me ong ka tin ka jong me ka share ka rupa ka dei ka jong me ong ka tin ka jong me try ka ta ka spa ka bi ai ne ka wan na me ablai ong ka tin ka jong me try ba ga da duai ni ka khu ni ki khon ba try ho me ya shwa jong ki khoro khara me pen madan ablai ba pluet jin ki ta ki jing khang nong ba try ka tin ka jong me ong me ka dia ka ta ka ding jing khang nar ki jing e ba me ka dia ba men ai ka ta ka jing kin show ko try jong ka jing dom ba ta ka spa balo buri ha ka jakari ngai ko try me la bu lo pa ta ka spa ka bala buri na gam tan ki khon ke jame ka ba men the halor jong ki ko try ba kin yo jingker khu ban long jingker khu try jisu ka yin ka sambat kam tam long jingker khu ka hima ka jong me ngada duai ki ni businessman na blai hallelujah try ngada duai ba kinom eat ka pisa ndra kin eat ya me try kinom eat ya ka spa ba kin show nam taila dia try ndra kin show ya ta ka spa ka jong ki habneng ba ka khanyang ka sarang kam laan bam kinom tu kinam laan pan pe ba bantu na dum ta ka sngi ma ai ka donut ka ba thamai ba kinom eat cho in ka spa ndra kin kam eat ya me o ba ai ki ka ka spa ngada duai nam ta jong pi ki bam dan kam pi wat kam ngada duai ha ka teng u jisu ka kam kala janwan nga nget
la fila nget agane ka sngi ka kam kla ap lupa nam ta jong fi ha ka gerteng U Jisu pin yo ka kam ka badai biang mdei ka kam ka bam ai jing hun fi ka kam ka ba pida hun sisa ka kam ka ba pida ang not sisa pin yo ia kata ka kam kan ba bleun ai ngada nget ha gerteng U Jisu ki bor jing penwit ki bor jing khang barok kin ria ba nget ko try kan don ka divine intervention ka jome ablai ka jing le kerpang ka jome na ka bantai ni ki khon ki jome ablai hallelujah mangada duai ko kan rat try ki batrei ha no no ka jai kam fi tre ki dukan fi tre ki business ki ba per ngada duai ngada ker khoi fi ba fin long ki bala ker khu fin long ki bala kharoi ba ngada nget ha ka kerteng U Jisu fi tre belas ngi e rung aduai o blain ker khu fi un le ki kamba nam ta jong fi finom ker du e ki wa bha ga jim jong fi o blai un pen sle e fi da ka bor ga jong hallelujah ka kti ka jong fi kan long bala pen sle ka kti ka jong fi kan long ba kharoi ka kti ka jong fi kan long ken hallelujah ka ban nang ban kan show ru na ka banta ka hima ga jong blai ngada duai ngada ker khu fi wei baro ha kerteng U Jisu nong penem amen but amen hallelujah utrai nang ker khu fi utrai nang pen sle e fi unang le ki kamba tangani ka wei kan ma biang e fi wanam kan show ya ka spa haladi wanam kan show ha ka khyndew kan show ha beneng ai sa ka kam ga jong blai ban yo an penem sibon ki men sim sa ka hima ga jong blai utrai ker khu fi pila an phone ki number fi nang kam ki jing duai pila ban one sa ki ka office ka jong ngi don hang ni apar Nongthymmai Nongkhryiem fi don ka no ka jingkali na ka no ka jing don kam ka jing jong fi kwa ban ni kendo ngi wan ngi don dia do sngi ba ar ha do sngi sa jan jong katayo ngi pelai khanang ngi ka por ban ye kendo fi ban shakri fi ko blai shibon utrai ker khu fi amen